hakti kyrteng biang ya kyrteng ke U Jisu itu yang nantinya dua yang sehisian try one mendapat ngin ya penting ya kajing ya kyrteng ke U Jisu ini pai now Yohanes kalau nom kabapra parkot kabapat Kristian kiba ongkum ne anda kumta U Jisu ulayat ho hanapat haki uda ong ngalong ujing syai ka perthai uta uwan bot yanga on yat ha ka badum hanrei on yo ujing syai jong ka jing en amen ka kyrteng U Jisu await pa U Jing Shai, amen. Tihang ni U Jisu ang ngalong U Jing Shai. Tisua bengi ya chaprang, sya kini di kyrteng ki U Jisu, ki bang laban kre kaptu ni bangin nang ya teng biang. Tengah kwa ban ajing ikai lengkot chapang kani ka tien nga, amen. Namar ba don ki bas ngotho bakla ya kani ka tien nga. Bat kiju penrem bom day. Te yo pi ha pen ban ha kanu kapop penrem. Namar ba pin snow tho. Te sngap ha. Hanang ba pinom ha kata pop namar bon sim yim snow tho ba ngi le pop. Han re ngi la kum le pop namar ngim tip ya kanan ti man. Te U Jisu hang ni ong ngalong U Jing Shai. Bat ulong ru U Jing Shai amen. Te lada mangangan ong ngalong in reality kamot ngongi kabadai kamot bangalabakla ngadon kuwi kapor ka bangala let hayeng jong kita ki shakri ki jong play nganon pen pau kyrteng te ngalay ko khana shapang ki jing pen pau ki bo play ulay ko te ngalay ko ngalay I hauta usnem kata ngalay I kumta te ngalay ko hibon ba kita ki jing pen pau bakat banganang ya ko nga happen mi ya kani kat nga happen mi but here iru yo Yohanes haba utho uanga Yohanes ngalay I kani ka jing I pau but kita ki priu kita penrem jur ya nga hatin banget depan mi no anak tak dia kila ong bang ade ka priu ka basngo sarong pelat namar kata la sunga singa na benne hanrei haba fi ko sniu hi haba dia ko ini men nga ko sniu kanta te kata kamdei kata kaba bakla ba pin onga lane kamdei kaba bakla ba penrem ni kita ki priu be ko kumta namar pinda pe ujir me ya pinda puli baru hi ki onga bat lada kani ka ong ngalong uta ngalong kata kamot lada kalong ka babakla kamot U Jisu ula bakla hanre dan bakla ti pihak ban sngoho ba habo ong kani nga kabalong persya e ka ban ka chung ublay kamot kadai ka mensim hanga amen ka mensim hanga bat ka ong nga kaya per kawa pi ong ngadai ka reality ngadai ipoiwan kata kamut ba pisngau hanga menta lada iret itiet ka kali ka basan lak ngapat ngayo iret itiet ka kali ka basan lak ngapat ngan ong itiet ka basan lak ngan tiet ka basipau lak kata kamut pilas ngau sarong te banalor jonga mdei na manu bantam hikwa ban tiet ka ba khamram shu tiet bet wat nom ko sarong amen hikwa ban tiet hilan ka pisa ong lelai tang ba pinde ban ong ito itiet kum to ngan tiet kum to kabut ban challenge te pihak ban snu tho ya kani ka jingmut nga bat kuma Lucifer ulo ong ya de ba ngalong ublay kata ula sngaw sarong haba Lucifer ulong ubabhabriu naman ublay ulang tao yung ugat kadur kababhabriu balami ki jingtem naka nao paro ki za jingtem donlot how Lucifer but ulas ngau sarang uklem ai ka buram sha ublay henry ulap penlong blay ya la de kata ka de ka jing ngau sarang amen but kila donru ki ba mani yung but
long ya kita ki ba mani yo sha ka leo lo amen ban ni ni pet ya ka ni ka chen ka ba Lucifer uong ba ngalong le ni pet Ezekiel kal nong ka ba Arupra ka de khat ka ba khandai ka tin chong ble ko ong kun ni men dang ong sho hakmat uta wa pen yap je me ngalong ubleng henry milong upriu bat om ubleng hakakti uta wa pen mong je me amen ubleng ulo ong upriu ulo span men dang ong sho hakmat uta wa pen yap je me ngalong ubleng kamot ba ulo Lucifer ulo pen long blay la din tiyak ni bakan long ka jingkur khu yang ni kiba nang hap ya dan timan lakas ni lada menta dan menore menobawan menta duai bat haba bleru ula penkia ya gitu kibriu kiba pang ladang nyim ai ka buram show blei shim na ka buram shalade kamot kata ni la penlong blei lade amen hari haban ai ka buram show blei ba blei ko penkia Teu Lucifer ru haba kibriu kila ai ka jingro ya upat ula shim ka buram shalade ula snow ya lade ko ula blei tingi nyim dei bangin snow ya lade bangin long ka blei ublei te rede ublei uba shupanan kam yangi bangin long ka jingkur khu na ka ka jing im ka jong piaman te ne pe chu sho ar Timothy kala nong ka balai ka khat ka basao Kinong delok kiba hanga mai kiba le kiba hanga mai ki hang le ka tenjong le ong kinong delok kiba hanga mai kamot kiba snow hanga bet datang banga bet na lor jongate om don sho manoru te kamot kede kataken kaba ublei om shem snow baha amen te hangre kaba pi ong ngasa asyata ngatre katakakam katakam dei babakla haba kibri ki wani ko ye ka jing yo ipau men mit kumta ngai ipau men mit kumta wat ju penrem ye ki yo pi ha kata ka pop penrem ka badan bon ha kibri ki bala na pi ko ba uble pen pau ngani pi te uble mus pen pau be pi ta yang nga uble pen pau kata kamu la kapla kamu nyim dei ban ong kumta na ma ki ye ko e jing siam ka joki ni uble la kur ku yang nga kata kamut bangis ngau sarong nya ke buram show blay te ni hapen mi be kata ka tien nga te ka ni nga kamut pas ngau hangang amen te ni kelas ngau ko ha ka ni ka benta ka ba ong nga kamut kum no te benta ni ha yang shene sha ju men ne yo anes kala nong ka ba pra ka khat ka ba khat a ba U Jisu ulong U Jinsai amen Teka jing shisha ba U Jisu jongi ulong U Jinsai bat pulawan knang ru sha ka perthai ka badum ban ai ka jing shai amen te lada U Jisu ulong U Jinsai udon hanga bad happy kamot ni de bandon ya kini kiso jong ka jing shai amen ini pet Ephesus kala nong ka basan ka khat ka ba khandai ulong ka jing le baha tini kren shwa benta ya kane ka benta ba ulong ka jing le baha lada U Jisu udon ha ka jingem ka jong pi pin long ki briu ki bale baha lenter amen ai ko khana ko ka jing khana lasla nga kane ko khana shu pi ai to khana pi ko ka jing ki to khana ka ba ki don kita ki shikurem ba ki don ru ki khol angot te kini ki atre si tom pa ki tre minot pa ki kimde ki ba tre ki kam ki ba he ki de tang ki nong rap len kha ki ba shurat ha ka we pat ka jaka ka ba shudon nong ai kam ye ki te ka jing yo kam de ka ba bon te re ki shya ba malu mala ba ka ba tam
kia lệ bắn phần bộ school cả bác khăm biang iki khôn nằm mà kỳ quạ và kỳ khôn kinh khăm biang bác ngala yu iru jata don ubriu ba shudi tang yu ipuri menstat hata yang pokmat pran reki pen puli doktor iki khôn nằm mà kỳ bộ ya thong kila te kỳ bộ ha ka school ka bác khăm biang te nằm mà bộ ha ka school ka bác khăm biang ti kinong wan school hang toru kide ki bác kham reu spa te kita ki khôn ru kila ide parlok ba kita ki khôn jong kita ki ba reu spa te laju ya let kai shaying jong kita namar bakadon ke jingi e ke jinga snu tanak da school tel on wan kai shaying te dala let shaying jong ki te ke yeng ko bitan na ke yung pakidulan ke yeng jong kita ki khon jong ti perius pa yeng ru da don isi hapden ke jing shit mla ba yo snow ke jing shit bat kini ke ong ka yeng ru ka bitan na pat hang ni gi yo snow ke jing shit hre hayeng jong ni te ni shit palat te gila let shaying gila kila sedang banong ki me ki pa ba hayeng ki porlok ki jonga ki don ke yeng ki itna ki don ke si phiru ki ban ke te si ni bangi nom shit ra ni ma ba shit pala mla sha re te ki me ki pa ki ong nim yo la ban pen thiet na mar ba patang ban bam ru ni sia ba ma ru ma la thang ban yo ban bu school hai te ki khon te tau lok ulo ma ngi ngis ngo thu re kini ki khon ki dang ret pala kin nom so tho ya kata ka jing dunai kata ka jing pro ka jongi te kini ki khon ki la let ban ya thia no ba tau lok ru la sedang kan kan ben yaw re ka ni ka priu kalau ong ku no kalau ong la dang em hi ka jing em ka ba ha ha ko we ka sni u play on sa siu pai nong yangi na kita ki kam ki ba ha ki jongi bat kini ki sni ki ba sni ki sa let no pala ban tep tang shi khlep mat uble ula ban ben kala ye ka jing em ka jongi ka jing kur khu kala ban ban tak shi khlep mat nama badangi nang hi ban bet ik ek ba ha ha ka jing em ka jongi usoru kin khat hi yo usoru ba ha amen te utau pa ulang wa pala ban thi ta ka ac ki khon ula let chau tau trai yeng jong bat ulo ong tau trai uba ai kam yo ulo ong ai ram yanga te utaru klem ai dan lok dan khon dan keti udan kaspa ka phau shibon henre uang me hon ya ka pai nong ka me yo ngam la ban ai ram yami te uru ula let no te ha ko ka sni ki dan let che yo bai le thiep jing thiep chi lo te la don we breu ba accident but para ki breu ki let lum ta bam dan bai ra pat ha ba ula let ula yu ban ban ba dei uta u manik chomu te la ya ra ko hospital ban la ong ba dan kam snam uru ula ice nam yu bat hadin kau lok lu ong malik jongi dan kur dan jat dan bahayeng bahasem te kat ong pat mi na na hospital pen shet jawan ra jawa kiru kile ha anda ula kwat nang ta te pandau la pet mat nang ta te ki doktor kile ya tho ba ula wan ra kloi kloi po hospital hen re ula ko ban nyap ula sule rai na ma ula sniu hen ki ni pat kile ha ya uni ubriu bat uang nado menta kasni melong ubriu ba ha metre ha kalen kha jonga me le ha mam chule le sniu ha di kam ki bangala ai kam ya me te kum tangan ai ko me ke yeng bat me do menta men long nong pet ya kaspa ka phau ka jonga ba ro khoi ba la yo ka le yeng ka bitan bala ren esiru ba kita ki khon ro ki la ya kemen na ma ba ki khon ka jing kwa esi te ki khon te ki la yo ko ba ki kwa la pi le ha ka e ka pi kwa pin se yo amen ala ya kerja ke jinsia la long kendia kumban shupen do ki hen rega de pa jinsia menchua ka yin jongi em ki ba yo ini ki yo ihi ki shutak dai itu i tin om kitu ki ba khasalita shutak dai itu te perbala snai ke yin ro shush na mulu bala ni em ni kwa ha ban don fresh ki sia akai se ka to Coca-Cola na po fresh ai do dan citau se ka to do lang to do mosi to do sia tarum dan Bapak kita bentar dan siap. Kumta kumbai juang bentar. Ipai mai long long sakit. Bentar kita lagi bermain lagi siap. Ni suya ak ikwa bandanu hayeng. Uble ublur nong. Nak iem ka jingem ka babaha. Uble udran man siu ka bai nong ka babaha. Bat ka basni baro kan let no shadi amen. Amen. Te kalong kumta kan. Bang. Bat ka hop. Từ quay bát usok jong ka jingsai ode ka hop te pi hap ban em hop what you talk is
khoi teman wat chu thok chu long re ban thok namar kata kren bet ye ka jing shisha bat la da phi bishar hok ru phin yo bet bai nong ka ba pha la da dei happening jong I example kata I thairet but I poi wan ki don ka nu ka jing ka ja but I poi wan example la I thairet I dei para jong nga ha bishar hok nga ha yero I poi wan amen te kamot uglei un sapur kui kita bat kita ki badon ki hok jong uglei amen Yimla ban chu pen kesan ya kita ki badai ki bakana ka juk ka po lada ki le ya ka bakula amen te para bor ni ban long ki bahak lada pide ki kna school ru le hak school wat ju ya pitu pemangala ong teng lada pitre ha yin jong ki bre ru tre hak lada pidon hang no pidon ha office ru tre hak kat ha ba pidon le hok trei hok thau hok ki ba shong dukan ru uplei un yo ban tur khu ka kham ha ba phindi kador ka ba rem ru om le re phila ya thu da ka ba shisha ki shim ne kim shim tang ba wat chu thau hok amen namar don bon ha ki thau hok ki penduna tang ba da le thau pat hawe duna te kam long ka ba de namar utrai uisi bhai ka tara jor ka ba syukur phi hap ban long ki ba hok ha ki e par khwan te kita ki ba hok ki de kita ken ki ba don ya ka ne ka jishai ka ba utrai juni udon bat la kha ya ka ka hok na kata ka jishai ka jong Jisu amen bat la bat ka jing shisha ba no te habar ro ni de ban kran bet ka jing shisha wat jubure ye ka jing shisha ye ka jing shisha wat nambure kran be ye ka jing shisha ublei un yang bet rengkat bat phi na mar ka jing shisha kadai kata ka ikhtiar ka bala ban kun persya ye ka jing ki ba wan ban len chok ha ka ye ka sam ka jong phi don ni ka jing shisha man ong ye phi phin yo be ye ka jing job amen han re la da phim don ye ka jing shisha ha baro ki liang te kamot kasem jing ni bagin yo e jing job namar kata haki e paro to yin long ki bashisha kaba em te em kaba hoy te hoy namar kaba tap na kata paro kalong kaba sinyo man te lada pidon ye ka jishai lada pidon ye ka jishai ngai pu ye pi pen light ban le na kanu kapop ka ban tân sa jing kan mau ye ngat ba ha la da phi don ya ka jing shai ka jong Jisu udon happy pen lat ban le ya ka no ka pop ka ba pen ba be ye phi la ne ban tân sa jing kan mau la ma ngai thu ye phi dan arjat ki pop ka don ko we ka pop ka ba ha ba phi le bak la phi tak shu duai phi la klat no kadang kapop kabawat haba pila kula kamut kadang be hang ni phi kan mau ke kapop bak kidon be ki brio hat ro si jing ya ko kim la pan klat ku play ula de pan klat han re phi yai kan mau pila pan peng kata kan don be keno kapop kaba kawan kan sa jing kan mau ye phi baleng le ye kan ni han re kidon pat ki jat pop ki ba phi le pop shibet phila pan ma phila kala mot la sha phim kan mau shu la klat Hari don kijat pop ki waktu sak jingkan mau ye pi balai ngan le ye kan ni wat haba pila kelak ka modru te la da pi don ya U Jisu bolong Jisu ngani tho ye pi pen hab tam he kita ki pop ki baret ki ba pi tak shu wai pila klet no amen pen hab hi ha pop namar bani nang le thang ki brio han re kan sapoi pa hi ka pot ka ba ngin nom bak la shu te han re kat badang ya nanti ngin don hi jing duna han re la da duna makna ro pin hap tam hi ki pop ki ba pi du wai pin klet no han re kan don ka pop apa pin nom la pan klet ba ro shi jing im te kam le se na peding jong pi don ki ba le te ka pop ka ba pi la pan mak no le han re kadang kan mau ya le ban klet no te la da pi kan mau ru de ba pi le thai shatan nang nyim la hi bangin weng jubo han re kan ni kan lo ka jing kai na ka bentai kita ki ba pajule kita ki pop ki ba pensa jing kan mau ye pi nama teng ha ba ngaju kan mau untuk ngale ba la tak sibet nam ka mau su re ngam ba biru han re don pat ki ba pen ba be balai le kum to te nama kata
ai bangin don U Jisu balong U Jing Shai bangin light ban le ki pop ki bangin hap ban babe baro shi jing em wat habani la pella ka mo la da ngim babe ru apen ken mau ni amen ban kasni ka ai ye ka jing shai pat ka ai ru ye ka jing sai amen te ki priyo ki bom ju yo asni ki shat duna vitamin D amen te hab dan kam man yo asni te kini ki priyo ki badon yo Jisu ha ka jingim ka jongki lara ki let chikini ki priyo ki pomdon yo Jisu ka bot kim don ya ka ni ka jing shai ka ba kinjam sim balong Jisu ka bot ki don ni ka jing plot na ma ki baduna vitamin D ki plot ki shen ki jongki ba kim la ban ya amen Tigi pomdon yo Jisu ru ki plot kim la ban po shi mane kim la ban duai kim la ban em ka jingim ka ha bat ka jingim ka jongki ka ba shu plot bat la da pi pa pi don yo Jisu u balong u jing shai kemudian leng ba jong pi kum ba leng ba kasni ni yo ya kata ka vitamin D kemudian leng ba jong pi ki priyo kin yo war ha pilen ai u Jisu sha ka jingim ka jongki amen kum ba kasni ka don ni ka war ka ba phla kumta piru la da Jisu udon ha pi don ni ka war ka ba phla amen ba pila ban penlong pat i kena ki breu ki ba plot ban penlong pat ki ba klan ha ba la klan ki shien ki joki ki la la ban ya amen nakar kata la da Jisu udon ha pi pin nam shu shong tia thai la ne pin nam shu hun ru ha ba pi shem ni ki breu ki ba plot pi hak ban yai kren ban ai Jisu bolong ka jing shai bat leng ba jong pi kin yo ke ta bor ba pla ba kin long pat ki ba klan ha ba ben sim amen te ni hab man long ken kita ki ba don ye ka jing shai amen te ben tapat ni ye pet uding so wan Jisu ulong uding so wan ni pet Yohanes kal nong ka ba khat san ka khot ka ba ning kong mga ngalong uding so wan uba shisha upa jonga ulong suma riso te balai ba U Jisu lo ong uding so wan uba shisha namar ba U Jisu jongi lo ong ba ulong uding so wan uba shisha namar giding so wan ba ha kani ka porthai kilong tang giding so wan amen kilong tang giding so wan kibala wan ai ka jing hun ye ka ni ka met ba kan pentingin ya ka ni ka met hanre U Jisu u balong u ding so wan u ba shisha u ai ka jing hun u ai ka jing tingen u ai ru ye ka jing in amen nakar kata ulong u ding so wan u ba shisha ladai ko to ka wan ka bangi wan ra haying mane ladai ni shu ai lak ai kum to khnam da kan tang kamot kam don jing mun amen kam don jingwat na papa U Jisu jongi ulong udeng so wan uba shisha te haba ala penluat yo ni udeng so wan la mi ke ne ko ong so wan ke ba bang ke ba shniam ke ba tingan te ni pet Isaya kal nong ke ba san pulai ke dekat ke ba san namar ki jingren kang jongi lapen luat ya u namar ki jingle bom hok jongi katin jongle ki ya ko bala pen luat ya u namar ka jing bom hok ka jongi ha bala pen luat ya u lami ka jing ngan ka jing hon ka jing pen em na ka jing em ka jongi amen telaga U Jisu u balong u ding so wan u ba shisha u don hanga bad happy kamot ba haba ki bahyin ki bahasem ki jong pi la ne lok jong pi khon jong pi la ne ki lok ki jor ki jong pi la ne kum ta tam te kamot ba phin yo ai ta ka ba bang ta ka ba thiang
Bapin yo ma yang tak jing pen em na ublay na kabentang ka jongki piru pi haban penluat ya la de man. Kajing syakri play kamdei kabangin chu syakri kumtu ngi lawan jing aseng ngi lakut henry ngi haban na pencinta kap ya la de man. Ublay ai pak kajing pen em dan pak kata kajing pencinta kap kajongi nama U Jisu hi ulong kalanti kembala penluat yang utrai jongi henry ngi nam omdei hado kat bau Jisu usya omdon hi menu bala ban sya kat bau Jisu usya henry kat hai bor ibu mulai ulah ai bor ngi hap hi ban sya jing et ngi hap hi ban penlut kapor ban duwai ngi hap hi ban pencintom biala de ba kata kaban ya kene ya kata kabeneng kata kaban ya kene ya kata jing sok kata kabangin yo ya kata jing pen em ya ki bahayeng ki bahasam ki jongi ni hapan penluat ni hapan pencintom biala de aman hanre teng teng ki brio lawan je seng stabo la biang hi pas ngo khat ban let biang mla ban pencintom biala de hanre kumba tu nong ruai ngong laki we kim tre ngamar we ngan bod aman te winam ya pet ya no yang do manu wan je seng manu wan jinga seng hanre ni te ngi ai syakri ngi ai penluat ya la de ba kada penluat ya la de kumba utrai ula penluat ya la de nak taban ai ka jikem ya nga ba de pi kumta ha ba pi minot khap an penluat ya ka donut ka jong ni ha ka jing ruai ha ka jing syakri ka ba shisha uble ai bet ka ba thiang ka ba pentingan ka ba penhon ha ka jikem ka jong pi ka ka ba pi perkat ba kata baru kai ka ba mla shu ban long anai kata baru kai kan long ben ha ka terteng ka jong utrai man ting ye pe chushu U Jisu ulong u jing kang ini pe yo anes shi pau tunda ngalong utau jing kang lalau no ru usut hapo danga un yo latin but un yo len hapo un yo mi ru but un siam ya ka jakap lang ba man U Jisu ulong u jing kang bat om dan manu ru bala balet lam U Jisu man te la da menta ifen syai menta idon jing khawai hayeng te trai jing kang jong ka yeng ji pen syai dei pen syai la dei pen syai ikle men vai ya ngai ya pi ngim la ban le se yeng jong i ka bob la ban long ban ngin let syata te ka peneng ka dei ka ta ka jing khawai ka bala invite ya kita gi bedai ban let nama hi kan mau ha tu ko wei ha bala rumbak la sya bengo ka bot ha ka jing khawai om juran ban bala ban let ban shulet kai te ha yeng jong no ring la ban let la men ta ha yeng jong i thi ye ibas ngut nat bahai nga lada ithi ikot ngala ban let hanre wa kada ngala ban let ban la kasih khawai lada ikot ngam la ban let amen te kolong kuntahi kapneng don ka jing khawai ka bakrau ha beneng hanre landa uta uba ab jing khang ukot ye pi pin nam la ban let ban rum ban sim pentai ka jing khawai amen te ka jing khawai ka bangin sia syam Shata shabeneng bat ka jing khawai ka ban nandu nang ni nang perthai udai ma u ken u bayeng ha ka jing khang u khat ya pi ban ya khawai ban ya le ka men amen te ba phin yo ya ka ta phya ban don ka jing ya dei ka bajan ba du na ma la da phi don ka jing ya dei ka bajan ban no la da phi me ne ba ha ye ru ka ke mai ba ye pi sha ka jing khawai amen na ma le ba ya ite la ban klat ting ting ki ba hi la jong dan klat han rai ya gitu te nom klat kum ban chu ai example kum jo kayen jo iba hab yang ni kim la ban klet na le ru em amen kabot balai padon ka jing dai ya ki ba hiem dang la ban klet hre ya ni la ban klet na balai padon ka ta ka jing dai izin khawai ber la ban khwat na balai padon ka jing dai te ba phin yo e ka ta ka jing sok ka jing ban na du nang ni na perthai na mar ublai udang wa e pan ai ka jing sok e ka jing men ha ka ni ka perthai kamot pihak banyak don kita kan jingan eka bajan pa U Jisu na par ulong ma u ta u jing khang jong ka jing kurku amen ho ya ka spa ka phongan ong ye pi kira perthai ru ki yo hi mai ka ba jing kurku ka ba hispa na ka ba hispa ka ba pila pan yo ka jing sok ka jing kemen hayeng hasam la ne ka spa ka phau la ne ka jing kwat ka jing khia tang na U Jisu phin yo ya ka jing kurku ka ba hispa persen
nama tempat yang kiri perkai teng kiyo kamet pakai bakia kia dok pa teng kiri spa sama kia jenjar pa teng ki biang dok dadong selong sama kalong ni pat ki shwedi kia shwedi drugs bat kumta tar kamta ni kata jingsuk kaba 6% Hari lada U Jisu kalau ujing kang jo kajing kerku pidon kajing ada kabajan video bentai kata kajing kawai kabah kajing kajing kiaru video kajing sok kajing kemen video hakas pa ka koru video hoai masis da man syakri pun dapat yo rebi hakanya lanti anda play ula yo kata kajing shania hawa play ula yo kata kajing shania un sai nya pi kata kajing kerku nama kata ngin snow po ba omtei kajing treshi tam ka jongi lani omtei bagi megi pai ki jongi ki nang berius pa ki ai na jingkur khu ngi ki ai ki mati ki jongi ngi hanre ujing khang jong jingkur khu ude utrai jongi U Jisu ubagi hapadan ka jinga dei ka bajan batu me kom ta wat juklat ban puli bible wat juklat ban ruai kini lai tli phi haban le ben man la ka sngi wat ju penyaklat kini lai tli namar dan ki basu puli betai ka bible ta makim jurwai dan kita syurwai tanpa kim judwai Henry pihak an kuli Bible ya ban duai nama kini lightly kini ya rengkat pat phila bandan kita jing dei ka bajan mau turai bat mau ukan ulong ka ujing khang jo ka jing ku uban nato nang ni nak ndau bat challenge that woman bangin pe chu shu ku ka jingen yana sendiri website U Jisu ule thu haki ngalong tau pu jong jing em jar wan hanga onam tngan bajar wangai hanga onam sliang lanu ru ukpu jong ni ka perkai ladangi pa niyo kata ka jing em tang ya ka met ka jongi are U Jisu kolong tau pu jong jing em ka ba mo u ai ka jing em bom jukot bat kumbang na ong ye pi ba puli ka Bible upu ka jigem pinyo da ka puli bahai ka jin boleh bikin mau ba Matius kal nong ka saw haba usutan ulawan ban pensyoy ban pendulak pui imau Jisu long tang da upu ba ne mu priyo hre da ka jin baro ka ba mi na ka syukur ka jong play tenamar kata pihaban puli bahai ka jin ka jong play ba haba pile ru kamot kata ken pinyo ya uni U Jisu ubalong ukbu ka jingem ha ka jingem ka jongi amen namar kata nga kun tu ipi na kawai kata yo sha kawai kata yo bangin long kita ginong puli ba ginong le e ka jing ka jong play nang ba pinyo e kata ka jingem amen ka jingem ru amdai tang ka bahala ni ka perkai mereka jingem sha do ki bam jukot amen bangin ya penkot ke kyrteng jong Jisu ini pak Matius you wait, up wait. Kan karu yau kon min khotru yaga kyrteng jong U Jisu naba on pen em ki priyo na ki pop jongki amen Jisu kamot unong pen em lani ubawan ban pen em lani unong pelat lani unong pen poi syakathom amen te Jisu jongi ulong kumta bat ulawan ban pelat yang nga bat ye pi na ka pop kaba nado ka pop raibi hado kaba ni het nisan ngidon hagi pop kiba per ulawan mo uban pelan te kadai saka kamram jonga bat jongki bangin sngawu bangin wa be hilat kilenti do kumno bangin pen sngaw bahaya men kadai samangi bangin wa di hilat kilenti kumno ban pen sngaw bahaya men sngaw trai habangal aji kran hangne namanga da ban pen sngaw si shwayo trai ngam sngaw thau shu kata kajin aji kran kibadran yo mesir jong play gilas ngotho ba kampang kata khubor nga khlap pelai ru ha po youtube te hemre ki bom padas ngotho kinno pak ngotho ba
บางก็จิงเครนกับลงชุกับเดินแต่จิงเป็นเสละนะคะบางละเละสโนซี่นะกับมันตากับตัวกับนี่กี่ดาวบัดกับจิงก็จะอุบเลยเขาเอามาอุโซจงเป็นเสียมลงกับจิงมันแต่น้ำมันบางละสโนซี่หาบางละปุ่นเล็กกับจิงก็จะอุบเลยกี่ดาวกี่ดาวหาบรถเชื่อมันงามอยู่อีชัวบัดงามติดเพียสโนทุกเนี่ยอะไรกี่บัดสโนทุกกี่สโนทุกที่บางก็บอลก็ลงกับบอมเดินจิงเป็นเสละTengah aku slide pelat bangala laptop, bangala pensel siu try bangala duai bangala perkat. Mentah kata yo haka jimpet ke jonga. Ngai i bangala kamle penuh ke bawah kelat. Haka jingyo i ke jong try kata ngamtip ngala simpan mak yo dan ke beri. Menang setiap setan ulak wa, menlek penuh ulak wa penuh pop ingat. Menem setiap shua bangan lagi seng. Kayak yang baca, bang. Para kedua cengala aynya, ya kapisa bay saja ila ay. Kan yo spa. Dia aku buat bangan pet ngai kan harus spa. Long kenang hide, ngai kan harus spa. Tinggal beli kan yang ingong. Tinggal bisa kan lo, yo kan yo spa. Tinggal pet ngai kan yo spa. Ngapai beta si sampai hai si sampai lu ngapai ngai kan harus spa. Si sampai biasa si sirung ngai kan yo spa. Ada nata tengok shit tengok yang nak kene spa. Ngalai lit ai main tiri di shit ai bay sejan. Lalit ai di ong idangnya istri yo kelit buah kamera ngaru lalit buah tuh kamera lalit buah itiri ong ai tang syajat. Tengok oh tip. Ini kelit keli nama do ai bisa kan noi ong kan yo spa. Ni ye nak rumjudan balolia. Bom judan balolia kabar kala kini bisa Tentang mana mesti ada lebih dengan lepet kadang yang untuk ngam saya nggak bisa sih kan juga. Tiada suara tertini kunum tu meneh abang ayu i harus pak ada ngai ikan nyos pak. Tapi kunum pak tehan rey ngalakran hadon ngon ngong nganam lepop naman ta isan pak nganam lepop ngan siyo no mangawe mangalap punjak mangai terpisah. Tetrai nganam lep huslai naman ta kata tapi nggak super kaki. Bang masuk bangalayu i sisi ngai harus pak sisi ngai ikan nyos pak. Tela ya leh jadi seng, dah leh jadi seng ru, demi kita berpariaro ngapen jejai, ngap dah leren, normal bet, nama beli, bang masih untuk ngap wah sudah bang pensiun sih kurang, teng aimu ibrek, bagaimana masih usetan, ulah dan hak kejat cengamen, bau setan klem lahir yang ngah, man pensiun sih, ban hadian pada kiri dah kau ingat terjong. Kau bisa ayo dan hak kamera tiap lah be kan air kan tentu kadang hak pohi dia ayo try yang bitar ladang bitar ngas ngudong baladang ong am tre ruban siu te kemudian ngalapen monggo ya ladi lese ngalapen bitar nuh mereka kado juga rumah lele sa ship yang dah tu kuwi ke bangap habu hapi om lele pinai air tu para kado juga ru dah kado nu kamasbun ong shinda dah kuwi pat ka bisa lele dah tu ka balaja te lese Mai wong akan nahi bang ai kat ta tambah jah na mun ta bale nama pila julap ne tang sude le ka singi le ji seng la jah na ki oh sir ta penjah na bale kali ka singi ka bangin yo priang ka ji kurku nama rius ni la ya trei ka nu ka jat kam ka bangi trei te ka siu trei ka de bangin asu trei pat ni kam yo ta ka ji kurku na bale ni on priang ka je ka jong play hai pon sin ju ja ki ha ka siu trei pindah pet ha helap hai kata Tihan rela dapat berkat bahapat bangan pensiu siu try nama ulah penemnya na ulah siu dorenya ada kas nam ke koridor ke jauh tengah semua tu papdeng nilak bed aman nilak bed ba nginjok nama balai nama ba ada kolong ba ngamen nga lajai lai ngalong unong up lang rot klem pa ay man Ting pendap syai kini ngalong nong amlang rot ti barabor ni haban nong kumno ni haban perkat la tapi perkat setan nom la ngang lo setan nam ta san spa nganom de yo try nama teng ide no yo try tang nam tai ko tingka ni ya thok ni syukor tang nam tai ko tingka tang nam tai lai spa teng ni ya thot baru blai teng ni thok ni syukor hanrengan ong ye pi la tapi perkat ha Ai thu ye pi usat tat nom la ban job ye pi dalal eru aman ngalong unong ap lang brot pabha kan ngalong ka shi phau ka kat ka bakhat we ngalong unong ap lang brot